Voice of the People Party VPP lengbau nong aktian jongka katau Dr. Batskam Marbo kalayai ban ba ka jingpen bai thamai ya ka state reservation policy dei ban pensiong nong rem na ka jingbun pai habakran sigilat thai khobor din ka jingwan IT ya ka jingai jingmut saka expert committee ha ka jelang ngapai ba ha ka santarik risau arjar persau u Dr. Batskam ba umla ban sunguthu ba ki boong ba omlong pensiong nong rem na ka jingbun pai ki perkhat kumnu Ulong bakur kom thau ya state reservation policy sejak nai spa nyo puar kamlong ka bayham ulong baki schedule try ki khamsa din ban ki kenhun OBC bat ka Janta Hills ka dei ka basa din tam ha ka jalla Meghalaya ulong bakat kum ka jingkhen jingdia kala banlong 100% ki khasi Jantia bat lai puar persen ki garo halor ka reservation policy ha ki district welfare ulong baka party kampat yakran bat kumbalong menta ba pentri kam 40% kelum ya borok ru kabiang suggestion tiga ba katu hi ki ba ngila dep ai men shwa ba ya ka reservation ha ka jala ka jongi dei ban pen mai no bat dei ban pen mai ka kum ka population structure ka ba ka jala ka don namar ba pinapule ya ka reservation policy 1972 ko ong ba hang tu ka krenchai ha ka paragraph 1 ko ong ba in terms of their population kata-kata representation in services Henry pinapit pada ya ka job reservation policy itu ka ratio of reservation ka claim pensiong nong rim ya ka halor kata ka population ka baki kasi kidon 100% ki garu berantang lai puar persen ki ailang 4% te bat ya ki order ST SC hang tu baka population ka berit bah ya ai hadu 100% te hang tu pelapa kane ka 1972 hi kamlong logical kamlong scientific ka rukom snai kane ka policy te na ta kata sahabat ya snai kane ka policy ka dei don hi ka scientific basis kane ka logical basis ka jongka tingi ong ba ni dei ban ya bet ka kum ka population structure ka ba lakren syairu hakan ka paragraph 1 jong ka 1972 job reservation policy kai ka ba ni ban hang ni kalong ba ni dei ban shimi hi ya 1971 as base ya komu snem ko ba hin base ka job reservation policy na bar ka dei ka snem ru ka ba i lok bangidang suyo ya ke jala bat ka reflect sisa ya ka jingdon brew cho ke jala ka jongi ha ka tu por namar hadin pinashim ya kini ki census ki hadin kidon ki wei pat ki factor ki ba la ban kta ya ka population te kata ka wei ka long birth rate ka wei pada ka dai ka migration te hang ni ka long ba ni kum ka party ngi snow ba ni dei ban shim hi 1971 but reflect ba ya ka status of population cho ka jala ka jongi por ba yo ya ka jala te kata ka diga bang ya keren bat ke ni pensyairu ya ka expert committee halor ka chingdon ki kat tu kat ni ki bakwa ban ong ba ya ka reservation policy dei ban bias na ka population te ka bang akwa ban ong ni ka bang ya keren ni ka expert committee ka long ba ladang sim ya ka population ni sim ya ka namar ba ki 1950s hapor bi wanra ya job reservation policy ha ka all India level hang tu lab ka job reservation policy ki ST category ka dai 5% kat ba ki SC ka dai 12.5% te hang tu lab kam reflect ya ka population namar balai ka sarkar India hang tu ka poru ka claim ai ka kum ka exact population namar ba hang tu ka por ka dang don ke ka revision ya ki list of the STs and the SCs te how 1960 anda ha bakatu ka process kala khamlong stable te how 1961 ka don ka population ka census ha India jogi bat kat kum ka 1961 census alap ba ki SC ki don ha India ko ba 100% te nata kada ha 9 hadin adalah ami ka census ka reservation ya ki SC ru ka kiu na ka 12.5 jaka 15% te ki ST ru namar ba ka population hang tu kala kiu chung ki ST te ki pen kiu na ka 5% jaka 7.5% kat kum ka population te banong ba ndai ben bias na ka population ya ka reservation tin ya bias nai ya bias na ka chingpo sniu kata kan oi piki bri ba ong ba ka population kam dai ban don kam dai ka criteria for reservation policy te ngamla masu thu ya ka
komperkat ke jogi namar ba habeng isinai kum kini policy ke population kalong kabron kamha de nang ta pada penlap ba kitu gibong ba adequate representation versus the persya ya ka proportional representation pinapet handia jongi ya ka SC but ST ki ya da ka proportional representation ka bangal adap kadau hendai katu ka adequate reservation adequacy katu kisim in context jonga OBC lara kidon de gibong balada ni si yakran di job reservation policy ni day ban based na ka level of backwardness yong ba kidon ki katu kan ni kikin hun cai ben ri ki tham long sadin ban yaki wei pat at kada ki ban kham yo bun ka reservation kham he ka reservation ga kwa ba do hang ni ko long ba ngimla ban len ba ki ST ki kham sadin ban yaki OBC han dia ka jo Henry pelap ba ngi walangi sadin ba kanaru kambu di UBC ngimla ban yo la dai ka government jok India ru kamla hi ban ai ngi kita ka job reservation policy ka ba kham he ban ki UBC namar ba dai ka ST population ka khamret tena takra hang ni pelap ba ban ong ba kita ki beri ki ba kham sadin ki di ban kham yo bun yang yaki khasi ba ki kham kham ki kam don nong rim AA ruem Nang tapa deh, tidak di bawah Garu Hills ka kham sadin banja ka chane sa khasi giant hills ki sim ni literacy rate ki sim ni ki hang tu phan laba ka noi phi ka we ka long kum le kam don ka nu ka scientific study ka balale ha ka jela ka jongi ban compare ya ka we ka jai ban riu bat ka we pat halor ka ndeka development bat ka backwardness ki sim ya ka district kamut hang ni ka geographical backwardness Haba pikiran pada geographical backwardness inle kumdu ya ka Giant Hills. Giant Hills kadai ke district ke basadin tam na borok ki district ha ka jela ka jongi. Tinggal le kumdu. Ini reservation kumdu ya ka Giant Hills. Hi but habangi ong pada Khasi Hills ka khamkiu. Om dei ba shong tong Khasi Hills shong ki garu shong ki ki jai ben biru. Tienda tak rau pin compare ya ka geographical development ban forcefully link bat kata ka development lack of development backwardness jong a particular community kamlong scientific hey ru ya takra ngi ong ba kum kene ka argument kam don nong rimbat shubo minta what la don ka ta ka scientific study ka empirical study ka ban ong ba ka we ga jai ben re ka tham duna ka level of development banyak ka wiper gajai ben rio at best kini kala ban lam saka classification ka sub classification ha ka job reservation policy hendrai ha ka jela ka jogi ngila don lepa ya ka sub classification na ta la ni don bakna kum kata ka study la dangila bakna ban establish ru kam don consequences ru em kam don ka kamla ban wan rai ka nu ka jingkala bat ka wei ka ba hang ni ka oi pi benda la dangi sadien ka nu ru ngimla ban yo ya ka reservation ka ba kham tam ban ya ka jingbun bri ka jongi kata ka phim julap kum kata ka reservation hari India jongi hakanu ka jalaru te bat ka ei ka bang ki ngi ya terus ya kata kalong bat ki David ban bis la ka deka population structure ka mereka scientific basis jongka reservation policy kita ki wiki argument baru khoi bagi wanra kilo pi kita assumptive arguments ke basu mudur cibut ni kalau kita kan kasi kan poi ke ba sofsan ni garu kan poi ke ba life ar percent ni kalau kita ki open category ke underserved category kan poi untuk ke ba kan kiu na khatsan sya khatai percent ni nabar ba pi ke we kalong bangi yang ni habangi kran kum ke BPP ngem kwa ban syua kran da ka jing sngo ngi kwa ban ya kran da ki number ya kwa ban ya kran da ka population da ka egg ba establish facts ngem ya da ka jing sngo chu ka we kalong kum ni baro khai ki don la ka jong ka hok ban pin sngo tang ba ki dei ban don ka logical basis ngom pi ka scientific basis hai on bu ya kata ka nong rim jong kata ka demand ngi habang demand on the basis of logic on the basis of facts ngem ya parat dia kata pi ka district wise ka we kalong ba haru mentahi nak kalian juga VPP ngem pat ya keren ya kan ni
empat ya keren ya kata district wise, but kawi hi kalong ba kuba menta ki ai open dai ba kilong open ya kata ka 80% dai apre khasi garo te katu nga thare ka biang hi ya kuba menta ada district level namar ba don ki district ki ba subo kono pi komsani da pia da pia da 40 kan don ki ba penom la ban filแต่เป็นวันระกิบริกบานาเขาวิกันดิสตริกกิบอมนังบันเครนอยากเตียนคาซีคำตั้มกินกิกราสรูพี่กิบาเตรยกิบล็อกเลเวลกิดิสตริกเลเวลกิดอนคัมบันเครนอยากเตียนละจงแต่ถ้าพี่บุได้กิบริกกิบอมนังบันเครนอยากเตียนพี่กันสตอมฮิรุกับอันสเปเชียลกันกันนี่ก็ไว้บ่ก็ได้หักตัวกับ ruling นี้1992กองกรมโลkalau ada lupa ke provision ini, temo, asai red, kau kumlia, aga para 677, jong kene ka Indra Saudi ruling 1992, kau kumno kene ka judgment. As I have read the authorities, this is, however, a rule of caution and does not exhaust all categories. Suppose, for instance, a state has large number of backward classes of citizens, which constitute 80% of the population, and the government, in order to give them proper representation, reserves 80% of the jobs for them. Can it be said that the percentage of reservation is bad and violates the permissible limits of Clause 4 of Article 16? The answer must necessarily be in the negative. Kabut kani banong ki kani ka ruling kala suthul pa pakila banon ki exceptions. Tika jela ka jogi hangni kadai ka tribal state. Habakat population kala don hadu ka tribal population but ka don kuba 80%. Haka 1971 census. Ti banong ba lada ka Supreme Court kamsya kita ki ba ong kimat ya challenge no ek ba mataru kay namar menta em la cross ke 85 tiki ong ye ki ba kin like sa ka Supreme Court lan like high court bu le lada ka constitution ko ong ta ding hap yang constitution tam ong ye ki ba kin like kadi ka duty ke jongki ba kin like namar ba ki kwa kani ka 50% ka shuri tang ka guideline ka jaga kami ka hard limit ban hi ka wi kalong ba kani kala namar ka India jogi kalong so diverse ya kani ha ba sedakar kani ha ba ke hangani tribal areas yung ipilang nagalan bu reserve more than 80% Meghalaya kibun ki states ki ba kum jongi pe ku Arunachal Pradesh ru more than 50%. Ti ong yang kita ba kwa ban le sekut ba kin le la da kwa ban le crowdfunding ya ka funding ya ka by lawyer le sing la ban contribute. Kaya ko bida ko ang parang ka diga dangsian ka ng school ko ng mga was pangini criminal layers apa pasti Pi ka wi ka long kum ni ka criminal layer mo ha ka jilla ka jui ni don kam ya ka good governance ka ba ngi hapan kin piu ya ki nong kendong ku jong kam tam ha ka liang jong ka education Ngimla ban kentiu ya kinong kendong jogi da ka ba ngi wegno ya kita ki kribil daya na ki ST. Nganong hok ipi ha ka jela ka jongi kibun ki bami na nong kendong ki balik bah. Ki ba long successful la jing nganong ipi kan example mangan kong bon nong kendong kami na nong kendong. Ibe pa jogi di kinong rap. What we need kalong ba ngi don kam ba ya ka good school, good education bangin kiyo. Ngam terkam special reservation bat ngam bisni ru yaki digi para lok janga gimana sor ba ban kentai no yaki. Hendai ka ek bagi don kam senong gondong kolong bagi don kam yaki good infrastructure, don kam good school, don kam good teachers, amde ngim don kam help books. Bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habat thiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pet ya ka sharp plus f ha ka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia
ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya